ban ai chinh slur xiao xiao hang ta bangam pa xiao ki ji Uli na ka kitab Jeremiah kalenong ka baar thung riu ka dekhat ka baning kong hadu bakhandai ha ka basdang ben sansyar jongu Jehoiakim usiem Juda ukhun jongu Josia kane ka ketien kalawan hanga na utrai ong kumni to yang ha ka phalau jong ka yeng utrai batukren ha baro shnong ka Juda ki bagwan ban mani ha ka yeng utrai ya ki ketien baro ki bangla hukum ni pi ban kran haki wat tengkai wat shikentien le se kin sha skor padu wei bo wei on phai no nakalenti bo man chumu khnang bangaru ngan phai no nakata ka jingsniu ka banga thu ban le yaki namar ki kam bo man chumki phin ong haki utrai ong kumni nada phin sha skor nga banya ya ka an jonga ka bangala ai phi bat sngap iki kitien ki chakri jonga kinongi thu lupa ya ki bangala pha shapi khala wat la phim sham sha skor dengan sapelong ya kane ka yeng kom ya ka shilu mangan pelong ya kane ka nongba ka jiktem ya ki jai penri baro jong ko perthai kilengdo ba kinongi thu lupa bat pai ba baro kele smeu yo Jeremiah mukren yakini kitien ha ka yeng utrai ban habau Jeremiah ladap kerennya ya kata baro kabau trai la hukum ya uban keren ha ki pai ba baro te kilingdo ban kinong itu lupa ban ki pai ba baro kila kem ya kia ong pidei baniam balai pila ya thu lupa ga kerten utrai da ka baong kane ka yeng kan salong kum ka shilu mat kane kanong ba kan long kari kenca klem don basyong basa aka ti kita ki pai ba baro kila ya lum sodong Jeremiah hapo ka yeng jong utrai taktien jong utrai Pajik buli na gospel bakut kat ko mo Matthews kalenong kabakan lai kadukot pasan pusaw do pasan pupra ha kata kapor habau jisu la len syak snong la jong ulai kai ki ha ka snekong jongki hado bekilas ngolongo mat kelaya ong nang no ne briu yo kat kani ka jingsta mat ka bor ban le kat kini ki kamba hato ne umdai khon jong mistri din hato ka kami jong u kamdai ka bakarten ka Maria bat hato ki baspara badu kim dai Jacob Joseph Simon badu Judas hato ki parakan thai jong u baro kim shom kim sa lang bat ni tenang no ne briu la yo ya kani baro bat kum ta ki le sngot thot yo Henry Jisu lo haki gunong ya thu lupa yo burom ka leng saudong lai tang hasnong la jong bat ka yeng ka sem jong uhi bat shem le bun ki kamba hang ta namar ka jing bom ngai jong ki ka gospel jong trai